Hadian bami ke jingsyak keno balapindan kambaklai ke pisa kabadai ke MLA scheme SRWP ha ke kinhun ward RTI na Mausenram constituency minta ke janmir jong ke khatpra tarik unai wing aja apusau na kaliang uba HM Shangpliang ubadai u MLA barim jong ke Mausenram constituency ulawan syakmat berpinsyai kilat petai kubor ha kabayadai berketai ke MLA scheme. Kublevi wan hakani kupor hapo ka press club jumpi ba ngakwa mangan ai ka jing pushai halor ka jing kentho jong ki nong yalam jong ka party UDP jong ka Mausenram constituency ka ba kilewan matakasni hapo ka press club ban kentho halor kata ka jing pendon kambakla ya ka MLA scheme jong ka Mausenram constituency asyuka ban pen itu hapi ba kito kirang ba ki bawan ban wanra ya kan jing kentho ki ong ba ki day ki samla jong ka constituency bat ki ong ba ki day ki RTI activist Andre kan pensisai fi baki day ki nongkit kam ki ba khmatam jong ka party UDP jong ka Mausenram constituency ta ka jing keno jong ki ong ba ngala pendon kam bakla kum u MLA barim ya ka pisa MLA scheme SRWP kabla sanction na ka sarkar bat kila ong ru ba ngala say ya ka pisa bat ngala pendon kam bakla Akwa bangan persyai kumni ba hausnem hajar arfuar haki benai November anda ngala resign kumu MLA ba ngale join ya kowe ke party kala dukun no ke jinglong MLA jonga but ya ke second installment jom ka MLA scheme jom u arfulai ngam shumla yoshu ngayo tang ka first installment jom usnem hajar arfulai kata kade haki benai Jun benai Julai Andrei bangala resign no kumu MLA la pendu no yang bangan yo ya kata ka second installment ka total amount ka bang ini banyo gede klur sanpula Andre haka first installment ngalayo klur sanla kane ka pisa ka ba kiwan ban keno kade ka second installment bat kade ka hok jong upai ba banyo ya kane pisa na solungo ba kini kiri orang ba joka party UDP kimod ban khanglat ya ka bah jom upai ba banyo ya ka second installment kamdai kamon jonga ba ngan yo ya ka pisa kamdai kamon jonga ba ngalit say ya ka pisa andre yanga la yo da ka sanction kane ka dei ka sanction letter kabla ai na ka CNRD department but hamne la sanction ya kata ka second installment klur sanla bayagani la sanction ha ka lai tarik ubnai August hajar arfulai kata kamut hadin ka election te halor jom kani ka sanction ka sarkar kala pelaj ya kani ka pisa Andrei haka khatsau tarik jom ubnai August kami sakawai ka order bade baong ombit ban se yakane pisang bat lakhang yakane lemba kane ko order de kane ka pisa kala sakut haka office jong video om shumla ban se nanta haubnai September ngelu tarik menta usnem kami sakane ko order bala cancel
ya kani ka order jong u sau tarik Ogos arhajar apulai. Halor kani ka cancellation jong kani ka OM kaba mene uba rok uba kren u kentho e ka ju omba haba ka don kum kata ka order bala om ba om la pensange om bit ban se ya ka pisah handrai shumkren ya kani ka order ka bala debs cancel ya kani ka OM kani kami haka ngelu tarik u September arhajar usaha bad ya kani ki om naka sorkar bala deb cancel no yang ni OM dia kala dei hok yang menta bangan pendon kam ya kata ka pisah ka bala ain ka sorkar ba ya kani ka pisah ba ka dei ka bah bat ka dei ka bentah ka baar kamut ka dei ka second installment jom ki beneficiary ngakular ya ki beneficiary baro baki kinyo ya ka bentah juki kaji ong jo ba kajing pelai ya ka order kamut ka authority ka le how video te nang to video pelai ya ka check haka ju usi te kamdan banong bala sam chopai ba te ka pisah ka badong intak menta ka don be apo apex bank tangka kan loe kumbayo sanction siklon arhusan ba siapa mikir ba kini semua apa ini gini mga ong ya kata ba kini ki leader jong UDP ki le khnang ya kani ka politics jong ki ba ki kim sodon nong rem shute hante kim don shut da kawai kalat kumno ba ngin pen thame yo pai ba la ngin pen budnam no yo ba sang priang namar ba mangi na NPP menta ngi dan kiu shikio ka area jong ni te menta da ka bale kumne ban penwanra e ka jing subas ni bale se wa simple mula ba me ni pisah lane banwan ra e ka jing yalam bakla ho pai ba ka pisah pai ba kini gila le bakla kam dei ko kata kadang nu kejik kena ne baki orang nama ba masuk ngi alada kawe kalong kumi nga ngalamang subu sabo hajar bahkan yo jing ram bahkan seng dukan te ka first installment nga ngadan ai arpo hajar te mentang ngadang dei ban pelai sa arpo hajar na ka second installment kadai num dei ba dengan melak dengan saya nak pelai kata barokatnya iki benar iki ut kyong ni ba ngin le umno pe kene ka pisah ru kadang sa ni bio ngom ap ni tang suyo ya ka second installment ngan pelai nya kata tadi kata ka jing keno kalong ba ka first installment kala le ka second installment ka badru dan dah ka pelai yang ni pisah anda kata ka brio ka bayo jing mentoy nanga ka badai bang amang sobo jar kan yo pura kenya Kenapa bersyair ba nomor bawah Pagum ni nga ngaladet yakini baro ngalayo jing pensyai na u director sinardi matangsi syua bangan wan hapi matangsi ngalayo bangan let ban panjing syai na u director sinardi ban ngalong ya u ong ke kumno kalong kani ka kam kumno penginya sang duang sar sisim klayo e ka sanction order nangi na office ka pisah nila close kamut lakut amdan account show abad ni lamut ba phi phila pendon kam mo em nampat pendon kam wong then it should have been spent ter ladau director wong kata ya kadamut wong ude mau to authority ba sanction ni kota te kamdon halo kamut kala de ka hok jong amta bangan pendon kam yang ni pisah kadau kalau bangampat pendon kam kelomba ngakwa bandaya dakarukom empat kam katum kapor kan sawan menta portlang dia pelai gini ki por school por exam por kam toy na de kamtam ki pai ba jungi ki kemen dalayo shwa bandon kano no festival de ka de yo ta ka kom ban pelai bisa de was de tangi tahi mga kwa ban punsyai na punsyai na ni ka yin subu nga ai arsan hajar aka first installment udang dei ko unyo sa 800,000 kata ka dei 100,000 naka scheme de namar kata ka daw nakwa bangan pensyai meta kasi ba kini baro kide ki jingken tho klem nong rim ba kito ki ramba joka parti UDP ki wan banle politics ni
Jakaban yalam bakla ya kipai ba jong ka Mauseram constituency. Kipai ba jong ka Mauseram constituency kimdei gibriu gibabi. Andrenga shwa ban syaitan kani. Ba ka hot jong upai ba. Bat kane ka pisa jong upai ba. Ki kinyo ya ka benta. Namar balai ya kane ka ordal dang sumi hu benai September. Dan hau September dan su cancel ya kane ka OM. Dia menta ni dah yang penbaik pat ki leader jong ka parti. Ba kumno ngin yang penyat bat ka por ni dang mud ba under dep ka exam dala dep kum kita ki ba khoi ni penbaik ba shwa ka Christmas ni ha ka New Year ngin sa ai pelat ngo ya kane ka pisa second installment ka banga ngayo nak sarkar. Amdan esyo mga pinsay, andray nga kentutang kani. Bahaba ni syakri yo upay ba. Ngin syakri hok, ngin tre hok ya kakam. Ngimdan jimot dakoy karukom manon. Ban pendon kam bakla ya kapisa yo upay ba. Lani banle dakoy karukom. Please.